Ka jingleit khynra trading license da ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka jingïalam ba pynïaid syingsiem u Chief Executive Member ïa ki dukan bar jylla ha Ichamati bad Majai ha ka 7 tarik Naiwieng 2023 la lap ba bun na pdeng ki bar jylla kiba shongkurim ïa ki kynthei Khasi. Na ka jingïashongkurim pat ha kaba ïadei bad ki kam khaïi ïa ki kot ki sla la ai kyrteng ha ki tnga Khasi katba ïa ka kam la pynïaid lut baroh da ki menkpa bar jylla. Na ka liang ba pynïaid u la ong ba la dei ailad ïa ki briew kiba nabar ban leh katba mon kan ktah shibun ïa ki nongshong shnong bad na ka council kan ym ailad satia ba kan sa shong ban ïakren ban pynkhlaiñ ïa ka aiñ haba ïadei bad kane. Shuh shuh u la ong ba ym tang ki dukan hynrei kiba shong jingdie harud surok ruh kin hap ban don ïa ka trading license. इसलिए हम बोला थोड़ा दिन में मतलब नौकरी करेगी, काम चलाओ। क्या करेगा वो? पहले तो मेरे था 2008 से, पुराना लाइसेंस, नया लाइसेंस नहीं है। तो साल 2008 से रिन्यू नहीं किया? नहीं, रिन्यू किया। तो 2019 तक रिन्यू है, उसके बाद में नहीं। 19 से रिन्यू नहीं किया? 19 के बाद 20 में मिला नहीं, खाली रसीद मिला, किसी को नहीं मिला इधर, कोई दुकान नहीं है इधर। एक काम करो, हम लोग आपका दुकान अभी बंद करेगा, तो क्या क्या कागज चाहिए? मालिक वही इधर ही है। नहीं, नहीं, नहीं। हाँ। हाँ। बात नहीं करेगा। अच्छा। Khang noh, कल ऑफिस में आ जाइए, क्या क्या पेपर्स वहाँ में सबमिट करेंगे। हाँ? अगर आप दुकान अगर मांगता है, ये खुलेगा। हाँ? सीधा हम लोग आपसे मांग रहा है ट्रेड लाइसेंस है कि नहीं इधर में? नहीं है ना? तो अंदर कर, थोड़ा बंद कर। और कल सब कागज पत्र सब ठीक कर, शिलोंग में आना ऑफिस। आज bro कोई डॉक्यूमेंट्स है? हाँ। Ka ba suk em suk, mut ong ïa phi tang ïa da burom. Haba phi peit ki sip book jong ne. Nangta ki cash memo, nangta ka marka jong ne. Phan, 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 nangta ka suk ka phan. Tang tu phi la suk. Kam dei te, ngi ngi bom dei dukan ni. Mynta ngi wan shane ban inquiry ym dei mynne. Ha, phi dei ban biang lut na dong shi dong. Tangba ka kam ba phi dei ban ai ba i Khasi. Balei phin ai kam ine le. Une wan ei, sai. Une to ka ID ka ïu ba don shane pe sa ka EPIC. Ka ID EPIC to bas to man ïoh ta. Ka kam kein ba kongsan. Ka kam ba phi dei ban ai ba kine ki. Hangne ban shong kynthei ruh lah phi, phi kynthei phi. Ka dei ïu phi. Ka dei une phi shaniah ïa ki Khasi jong ngi ki kynthei phi shaniah ïa une phi la ai manager. Kamu dah sebut ni di try ni. Kumno phi ai kam ine ki ba, shuwa u dei malik mynta phi kylla malik. U dei tu ne kumno bylla phi pala. Dei ban proof ïa kine phi, da ban ïoh jingthoh na ki rangbah shnong ruh ba dei dukan jong ki, ïoh ngi lah ki. Tangba ka kam ka jam dei ban phin ai ba ki tribal sini. Lah ban long kumta ha ka jingïaid lynti khamtam mynne hapoh Majai. Ki don ruh ki Khasi wei ar kiba kam, phi ruh phi la ïohi, phi la sakhi ïa kata. Bad ngi la ithuh hi kiba shu kam bad kiba dei trai shisha ngi la ithuh. Bad ngi kham shym la sngap ïa kita ki nongkam bad ngi la leh la kamram ban khang ïa kita ki dukan. Bad kumjuh ba ar pat nga lap ruh shem ruh ba ki don ruh ki bar jylla kiba la ïoh kurim da ki longkmie Khasi bad ka kyrteng ka dei kyrteng jong ka kurim kaba u nongshong dukan uba pyntreikam bad hangto dei u bar jylla. Te kum kine ruh ki don ki jingkynduh jong ngi mynne bad ym shym la kut tang katta ba ngin sngap hynrei ki dang bun ki kot ki sla kiba hap kin hap ban pynbiang. Ka jingïadei jong ki arngut hynrei haba ïadei pat bad ka khaïi pateng, ba ïadei pat bad ka jaitbynriew jong ngi ka ïaid la ka jong ïa kaba ki hap beit ban donkam pat ki kot ki sla. Kane dei kawei ka bynta lehse ngi hap ban rah na ka liang ka jong ngi ha ka executive committee hadien ba ngi shem kumne. Ngin pyrkhat da kino ki lad lynti ngin thaw lad. Bad ngin pyrshang ban wanrah da ki aiñ kiba skhem kiba khlaiñ bor ha council namar ban weng ïa kine jingeh. Kaba ar ruh ka dei beit ban don ha ngi kum ki briew ïa kane ka mynsiem ban kyntait ïa kum kine. Namar lada ngi pdiang hi ban ai ïa ki briew ba nabar ba kin leh katba mon hangne, kane kan ktah ym tang ïa iwei arngut hynrei kan ktah hi ïa kiba bun balang. Te na ka liang jong ngi ïa kiba ngi lah lah hi ban tip bad ngin ym ai lad. Lehse kiba ym tip ngin ym lah ban ong hynrei ïa ka aiñ kaba khlaiñ kaba thikna ban lah ban weng da jingeh, ngin ïoh ban wanrah lehse ka next meeting jong ka executive committee ban pyrkhat. Ngin peit ma ngi na ka liang council, namar kumno kan ngin lah ban pyndonkam ïa ka da ka jingtreikam jong ngi bad ka trade bad kiwei kiwei ki department. Te ngin sa shim khia bad ngin pyrshang ban wad ki lad ki lynti kaei kaba bha tam ba ngin wanrah da ki aiñ ki kyndon kiba skhem ban weng ïa kine ki jingeh jong ka benami.